Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Drok Reduction, Elimination and Action Mission. Meghalaya Shillong, kalau Pynlong ya Jingïalang district level banyada na Drok, haka atarik na opera ha district library auditorium Mynthong Jowai. Ka dream ka day ka mission ka bahab, hapo katanat Meghalaya social welfare ban pelat ya jela na Drok. Haka ni Jingïalang ladon lang u director ka dream uba FG Kaching, kidakot ka dream kong DV Lingdo, u additional deputy commissioner Jowai, ka district social welfare officer ka Jowai ka kong Najar, secretary ka district legal service authority ka West Giant Hills district ka kong DG Kashiyeng ki seng trimon ngobha ki Jingïalang haki ilaka Jingïalang shnong nalor ka tanat pulit batanat puliputhi ka district uba FG Kashiyeng ula batay ka jingtmu jong commission ban pun kan mau biang ya ka jingkular ban weng ya ka jing ki bedai bat udrok ula banjur ba ka jing di drok kalong ka jing ka bakraw haka imlang ka salang bat don kam kerki ban shimi ki sinjam ban yada na udrok dak ba Pynlong ya ka program pun sngu tho pat ba jing trilang haga ni Jingïalang la don ru ka jing ther jingmut ka ba ki nong ban shimenta ki la pen paw ka jing ajingmut ka ru kom trilang bat kilat jing yada nyomut di perlok ki bejan namanya I bahayu in tarai kemang biasa lah nak kerap tu nyomut di perlok bejan mana ki yap nak kerap modus katu dia sedang propsal apun real entah dia kata ka ju son jumut berbuat akan ka jing itu nah tak kemensian jawan dia ngong leksi ka dia jing penyak ju play ba ngalak ban ai biang nak kemta ka ya ajak berdiri jungi ya ki khun ki kiti persa ki jungi dia nak kata sa simpati ka dia kam kedi kam ka jungi kalong mainly kita ar lai benta kowe ka kam jong dream ka dei ka preventive kamot ni ka dream mission kan collab kan coordinate mat ka police department kumno ngin te la kam ni kini ka supply drugs ba kata kowe ka baar ka dei ka rehabilitation kumno bangin yarap ki balangat ka dei ayo sa kowe pede ka dei nakaliang ban eye awareness ban ya awareness lembagi sidong lembagi school lembagi NGOs lembagi ki nong penyak sidong ki seng samla ki baper te kita ki main lai banta te ngan stang so nakadang police mas join mga long IGPC ID menchua te ngatip kata te ka nakadang police mga kala don na po ka police department menchua te nga long in charge ya kikso ki sniffer dogs yung ka you te na ta nga sa ajumut ka sarkar ba lesi ngin da thit kikso kanirap na bentagi pulit makinya dai pentela kam ki kidon ka jing start kidon ka kam si menyerap ku bayi juki te nga thai mak swala don mentra ba ki khot ki bayi juki ki bade drugs makin batai kumnu ban ko bakin ikna ke balaha kan ke jing drugs de kum ka community ru ngathrai don mat kam dan kum kita ke awareness program de kum ka district legal services ru ila ele banta bunsin ban ngalawan ong baki bun ki rang pasnong jong bun ki snong ki awan chakmat step ban pun ai su thu chpang ga de jing drugs marpi ke ni jing drugs ka don ka jing ka ka community ka don ka jing ru namar ma ka don ka an ka persya yung brio badi taknya ka drugs uha ka jika akala de ka kambe an ka don ka sentence mo happen undergo ang napipai ki kena bun ki por namar ka drugs ki poi kiwi ki kambe an ki bakam ki bakam he ndoi ka ginong no ka the root of this problem kadi ka jing drugs ki but ila pun sin ki kena de kila la jir iba mane ong ba ki kena syakem ki la ajik sha kalau ka vicious cycle ka motif lani ke jingtmu hi jong barok mai thu kadi ka bebas ba hamni tharai ni nang yaklet bani sutu jingkerni kibrio ki om drok sniu ora ni ban sutu bo jingkerni ka sniu
Aba ya dei ba kejing kerni ha kejing syam dong asimat I kumbri ulaya lembah ha kejing kerni kan. Kejing kerni kan ini kata ke bakta ya ka longren yang ya ka rukom perkhat bugriu ba de spirituality dan ya kejing dei teng-teng habang ikhat ke habang ni ong ka spiritual ginamot be baka jing dei jonga ba blei lan di ubah lor. And the spirituality hanga hi ka dei kejing dei jonga ba bahayin bahasam ba ke imlang salang ba ki ba ka long ba ki briu hi barokoi. Ngindate de Taj Mahal du bangin ele persya I drugs bangin date de ka ki drug addict I bangin da ai rehab center de belakang ke 5 star du min mla le lada ka tak jing ya de ke bang ya don kam tam kerja ka rehab kala aban repair ya ka physical ki psychiatrist ki doctor ki counselor ki aban repair ya ka mental and rehab ya de par ke spiritual ka jing ya de ka ya de ber krishnong ber ki bahayang basam natharai kani ka baduna haka jalla ka jongi teng habang iong baka West Dentia kani kita ka highest number of drug users dan neki East Dentia dan neki East Coast Hills ni snow bit baka de jinge and rengi klep pat ban pet ya kani baka de kabu we should always take the negative part jong ka ka bajia imlang salang kum ka kabu. This will be like an opportunity yang ni imlang salang bangin kidang na kani ka no na kani ka kti ka bani sa akut mentah teng habang isakot akti siya complain itu akti complain itu nalang complain itu kumba kepada nang tu nilai ni kum kay imlang salang pag ngimile bangin to come out of that akti again. We never take that situation yakni ka situation bangidon ngimsim bakali ka opportunity bangile ka sarkar boy kadon yakni ki schemes ki bapero yakni ki naga dream kay yakni ki jingerap ngala banyo ki totally jingerap ko baka dream kala ayani Regi ke bangi duna mata ke digi kersa dan dia kata ka support nak imlang salang si udrok adik kumngahi ladang ambiang ke support nak ing kesem ladang ambiang ke support nak imlang salang ladang ambiang ke support nak snom dan itu ngai pi hadu mata ngapat kelah kerihat min yo bet namangi kam ni yo kidawai ni la ban yo bet ringan itu ngai pi ladang ke support ina ke snom nak imlang salang nak balang nak borokoi kini ki other factors ngin yo ane nginom poi se itu ukna ala ban len san po sin chari habu nre dawan ke support bagi dan hakim lang salang ngan ai nuk sai pi kanongra ke kanongra ka ta por mangali kendo por ki phone ki notification na kanongra ki ong nga ba bari pile I kanongra tingil apa nama mo tang ki kubur ki bosniu ba